Nrutali himat panjing shai ka kesu no si maram ba udei ban pin shai da ka jing tho bat da ki kam ka bading kong ka jing ai jaka shipai aphan mula ka baar ka jing ai pata shaki bam de ki khun ki hajar ha ki than khapot ka balai ka kerdan jong ki lingdo ki basan kom ki nong terwas iem hapo ka hima maharam ka basaw ka kerdan ki menteri shnong haka hima maharam kabasan ka jing pelong an ya ka maharam ag arajar nriu bat ka maharam rules arajar kendai klem da wan ra shwa yaki shaki shnong ki kur bat ki khun ki hajar bakin ya tai ka bat nriu ki we ki mat iban na kaleng jungi ngi kwa banyo jumpat sai na usim bat kumjuru na ke menteri jongka hima maharam te kaban kong kalong ba ni kwa ban bu jeng keli ba la ki menteri snong ki lengdo na ki kur ba pher ki basan na ki kur ba pher ki balek mi khamat ya ka snong ne ka kur sa ka dobar hima ki lek mi khamat ya la de shimat ne ki lek nam ta ka snong ba ka kur kata ka wai ka baar ka bang ni kwa ban bu jeng keli kalong bala kita ki menteri snong ki lengdo ki basan ki la mo ban menjur haka estif dorbar hima lane haka dorbar hima ya kinu ki mat ki bakta ipai ba ne ya ka snong ne ya ka kor bat khamtam habede bat khandeu ka siap klem dayo ya ka jing menjur lengba ki rai ka dorbar snong ne bar kor balangi angkumta namar yaki lengdo yaki basan latung de ki kor yaki menteri la ratung ipai ba snong bat kajing kili kalong ba habalatung pa ba snong balai hatu kam dai sa ka benta jung menteri la ne kilando na ne ki basan ba habadon kinu ki mat ki bakta song sup ka song ngai na de bade kendo ka siap bagi hab banda sim sai ki rai po ke ba snong kumba la pha yaki bakin keren ne kasur jong kita ki snong bat sakawe pat kalau kadau sakawe pat kalong bangi i bana kaleng usim habide kendo right haka jaka ba un yada ya ta kendo persang kala banyat ya kata ka jing ya kata ka bor ba mau kum no yada kendo nyat kelas kuwe bor ban ong ba kumta bat kumta ter jana kalang jungi ni bade bekini gindu kulikimat ni kwa ban pan je pensai ban ngin pan poi kini jing tho su sim je kima maram ngin pan poi se boro ki menteri ki lendo ki basan je kima maram ba maki kin ai jing sai bat subu lada ki lendo ki menteri bat ki basan kim don GTBA habide bakani ngaso bakade kamram juki bakin keren bakin pan jung sai no suim jung mama jong kai mama haram na kam ta ka jimbit ka jimbiang jung kun ki hajar hi barok kawai hakawai ru long habide bakani ki ai pata si bom dai sing lalap ba ki don kini ki bom dai kasi ya kata kapata ba ayusim kilaj ban register uphe sarkar bat umtam kata don ru ki babun ru kilalej ban benda ya ta khandau jong karaj jong hima na kam ta ban sim ya kiram habang te ngiru i kwa ban pan jong sai nus em ban ngaso ba kade kamram ki menteri kilando basan ru bakin ra e kani kubor susem ban pan jong ban sai ban na e ki obor kini bom dei khasi ban le ya kata ka bantai ti kata ka de kamat ke baar ke bangi kwa pensai kamat balai pat kalong ba ni kwa ban keli bu ke jing keli ya ka kerdan jong kita kilengdo ki basan jong ka hima maharam ka kerdan jong kita kilengdo ki basan hapo jong ka hima maharam katkum kiriti dustur nomor katkum kiriti dustur kalong ba kita kilengdo kidai kinong wan rasim kita kilengdo kidai kinong lengdo ke basan kidai kinong wan rasim bengi hapo kahima maharam kidon ko basan ngut ki san jak kilengdo kidai mut san lengdo basan nomalai ki badai kita kinong tuas em harai habaki ong kinong tuas em kalong ba kidai kinong thong yus em lane kinong wan ra yus em bo yaw nu breu ubadai na kikur ki ba dei banos em bakin shong hakata khats em ki mamaram